ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. MLA jong kamarang constituency ba Metbah lingdo balong ru ka jo por ulampang jong ka ying dot ba thawan ke jila ringkat lang bat MLA jong ka mau that Rashan constituency ba Brolding nong sien ubri menteri ke sarkar jila haka khat santrik urampang arjar arpuar kilasa mi ki tablet PC Shaki pras pa pnyongot ki Khynnah Pule jong ki spotli jaka Pule ka Eastern West Khasiels District ya ka bala Beijing ram na ka Chief Minister's Digital Learning Aid Scheme. Ya kini ke program na pelong dah office jong Deputy Commissioner ke Eastern West Khasiels District bala Pynkup Burom ya ki pongut ki Asha facilitator bat ya ki shispa lai pusangut ki nong tre Asha kom kadang jong ka jing itu bat ka jing aimen CM ya ka jing tre stom bat jing len la de jong ki ha ka jing kon thma persha ka khlam COVID-19 ya ki jing lo jing sap ha ka bai de bat ka jing ai skop ha kini ka jing Pynkup Burom ya ki Asha facilitator bat ya ki nong tre Asha Lano senyang hidup ba Metbah lingdo bat ka kurem ke jongu. Wanda shisha dan sesiang. Kadang day kasin ke Baningkong ia kaba nado bangiyo ya ke distrik Thamai. Bat ngilday kasin Baningkong ba mantabro arngut. Ngiyo bania lons lang ya kani ka kitablet hala ke jong ki school. Ada semua ai ia ka jing kuplay ka makapang ia ka nakaliang ki budget ia kini ki school ru hanga nga sngo ba kam no siliang ngidon ship ho tli hang ni ki school ba ngijit nakamotarsan constituency jong ir kadon san namay rang ru kadon san ngiyalong equal ngiyalong kaju ngiyasngo tenak lang baro artli ki constituency Kena kepuar ke sarkar ke penbek ban launch ya kini ki tablets na kadau jong ka jing i jengai kat kum kene ka teknologi mentah ba ngi hab ya be ya ki jing nang ki jing start lengba ki komputer ki internet mo kum ki mobile kum ta ter kane ka juk ka jongi kalau kampen suk sibun banha ki juk ki jongi ki por ko mensua kane ka jing ai ya kine tablet ru kalong ka jing mentoy ya kitu ki long mi ki long pa ki baduk ki bom yo lat ban thiet ya kine ki tablet mo baki kun kin yo ban le internet ban thiet ko lengba kene tablet klayarap ia ki kemi ki pa bat hang ne lo sutu ba ki don ki textbook nang ta ki notes ba pher bat sibun ki jingon toy kemala batai udisi ki don ha kene ki tablet ba hang ne hapo ka tablet don bun judge don ke babha don ke basniuru hang ne mo ten ring da kerpat to ngin pendon kam tang ya ki babha ngin ino ya kita wasnu ai ba kajing pendon kam ju khina ya kini ki babha kalong kajing mentoy ya kajing nang kajing start kajing syampang jong phi habaro ki liang ngam sim yo la chu banyu kendu ki Khynnah school Khynnah college ki babun la chu kendu online not offline. Kalau ai kejuk online, imat, rasanya ni buat, kimik pa bagi kondu, nak awak kamera, sesuai kamera, mudah kami kendu, siapa kendu no online. Tangba mantas nem duna ngasngo, ngasu peja, semua data, semua tenat, pemberi tang nak katakan jengpang. Ndre ngam sim yo lat shu ban yo le ki program ki school ki baper kadau kolong namar kene ka pandemic nakadaw jong COVID-19
Tenrei kelalong ke kerja mi isu Khynnah school. Kalau tiga sengkian ru kadai tak abam don Khynnah school. Abam don ke student. Kenjalut ke social long. Kenjalut ke mairang ke kerji ke nong kelau barok kidong kitai. Nama lahap kang ke school. Nama kena ke jingpang COVID-19. Nasok men ba leng ba kadi ke special program na kaliang chief minister. Perkat ba kadon kami kaban ai ya kadi kersan ki Khynnah school. Ba nagi Khynnah class 11. Ya ka ba ai kadi kersan ki banang yo asu ya kata kajing tip kajing nang kajing star leng ba kini kita tablet. Ya pi kum ki Khynnah school kini ga challenge. Wat sim kabu bam yo le school banum krekot. Ban ngaong ya pi yang ni da kajing proof na ka pangantren. Dengan pensisa ya kata. Wat sim kabu haki por bakang school banum krekot. Kini ka kabu ya pi kum ki Khynnah school. Ngan ong susu ya kani. Sim ya kani kum kakabu. Pikin mau. Minta ke SNM result. SSLC examination. Kaya ke result ke mami. Na St. Thomas. Armut ki Khynnah. Balai kita kila number 1, number 10, ban number 6 sudah niwe. Ini nama irang. Ini sekolah celong. Balai kita kilaban 1 position 1. Number 1. Mendai top ngam keren top 20 keren top 10. Sim ya kanu situation ke bawah na kajing jong pi kum ka opportunity. Kum kalat bak ka kabu. Aba wan ki jing khang lat. Kata kade ka kabu bak ka challenge pi kum ki Khynnah school. Ka sarkar kala perkhat. Badai ban ai ki kersan ki Khynnah school. Dang don ki school ki badang dei ban yo. Ngangai scam ke government. Kan pet. Bat kersan yang kita Khynnah school. Ngi keren senok kendong. Ngi ong ke network kamlong. Ke internet kamlong ke thot ni kum ta kaju aslo kaju. Sim ya ka kum ka challenge. Sim ya ka kum ka opportunity. Kaya ka privilege pi ya gitu ki Khynnah ki bakwa man school bat ki bakwa ban pas kajuk kala yai kajuk kala por kabangin ham ban mare state ban la ban ya poi syakata ka babaro ni ya poi kay ka baong I minister beri MLA na mutara Shah Babrol kidon arjaj hakatu ka tablet non arjaj kabas niu bat kababha. Barabol ngilong temtep, ngilong Shah pensoy, ban pechway kabas niu. Bakata kasim kambun kapor mungkin pulut. Ya kababha, em. Lada kumta, ka result hakabakut jo ka class 11 kadlong fail. Ndai ngaong penelut por hakababha. Bat mendon kam iki basnio. Ladan cibol ke jing keren ban blok itu ki site paper. Kibom long ke jing internet. Kibom long ke jing bha. Kibom long ke jing kai ke pensilon na ka banta ban kiu sidro. Hendrei ki thao ki start computer. Ki start programmer ki ini ki site programmer ki computer expert. Ki percang ban thao dak kumoi ban blok nawai sedang sakawai blok dakawai kasyong kabai menta it is your choice kare dengan pi iban jet ya kano benar kami yang ada kata belet kawai na I tools na kabanta kajimpu itopi.
Thank you, sir. Thank you, sir. Harmolong. Ikong Thailand lingdo mongong. Ikong Wanda Shisha dan Satiang. Ikong Lucy Marway. Ikong Santimon Imli. Ikong Rining Marbanyang. Ikong Paidares Pathal. Ikong Day Gracia Lingdo Nong Bat ikong Friska Mauyong.